Kat hangta u la ksat ban ïaleh, hynrei ka bor kata ka dawai ka la trei jur ïa u, haduh ba u wet um tip briew shuh u la thlep. Hangta u bet u la pyllait noh ïa u wet. U wet hangta u la thiah ha madan khlem tip briew shuh, katba u bet pat hangta khnang ban ym don ba ïohi ki briew, u la tan bad bret ïa u wet sharud kata ka lynti. Ynda u bet u la ïohi ba u wet um tip briew shuh, u la shim ïa kata ka pisa baroh, u la mareh wut sha ïing. Ynda u la poi ha ïing, u bet hangta u la leit rung sha ka kamra u wet, u la leit buh ïa kata ka pisa hapoh ka syngkien khlieh jong u. Hangta u bet u la ong ha la marwei, katto te i mei i pa kin sa isih beit ïa u wet. Ynda la wan i pa, ngan sa ïalam beit ïa i mei i pa, ngan pyni ba u wet u buhrieh hangne ïa ka pisa. Wow, katno nga kmen mynta ka sngi ba nga la ïoh ban leh ïa kaba nga kwah baroh shi katta. Shibit, sa shiphang hi u wet un sa kyndit bynriew bad un sa wan phai sha ïing. Te kita ki nongtrei pat kiba la ap ïa kata ka pisa ruh kam shym la poi, ki la khñium para ma ki, ki la ong, shi kum uto u malik te ngi la ngiah shisha ban trei bad u, bha ba ngin ïa wad noh shawei. Hooid kein me, la ong uta uwei. Uta uwei pat u la ong, shukor noh ïa u, kren da kaba tyngeh ba shano kata ka pisa kaba u ong ban pynpoi mynta ka sngi, kata ruh kam pat shym la poi. Uf, ngiah, ban da dei kiwei kiwei te ki la call hi. To me call noh ïa u. Oh, hooid me to, ngan call nga mynta. Te uta u nongtrei u la call. La pah ka mobile u kpa, u la ïakren, hello. Uta u nongtrei u la ong, shaei phi don? Oh, nga dang don ha kali mynta, la ong u kpa. Uta u nongtrei u la ong, shaei kata ka pisa, kata ruh kam pat poi. U kpa hangta u la lyngngoh, u la ong, kumno u wet um pat poi seh haba nga la phah rah ha u ruh. Kita ki nongtrei ki la ong, me thok, lada mem ban poi lashai te ngin sa peit kai me, me bam ïa ka umsyep jong ngi. Ki la kot syndon noh ïa ka call. U kpa u la shah ïong ngaiñ ha la marwei. Tip, shano u wet u leit haba um pynpoi ïa ka pisa. Ka kmie ka la ïohi ba u kpa u la ibun jingmut jingpyrkhat, ka la kylli, balei kpa, jia aïu phi bun jingmut jingpyrkhat kumne? U kpa u la ong, nga la lyngngoh phi kmie, haba nga la phah rah pisa ha u wet ban siew bai trei ki nongbylla. Hynrei kita ki nongtrei ki ong ba kata ruh kam pat poi bai trei ha ki. Tip u wet u la leh aïu hang. Hangta u kpa u la kiew jingdon. Katto nga ïeit ïa u wet, hynrei mynta da kumne u leh. Ïoh lehse katta u la ïoh shibun ka pisa, u la enjoy bad ki paralok ruh. Tip shano? U Ben u la ïohsngew ïa ki kyntien u kpa, u la ong, em pa, i bah jong nga im ju long kumta. U kpa u la mai ïa u Ben, ma me sngap jar, men tip shano haba me don bad ngi hangne. U Ben u la jaw ummat na ka bynta la u hynmen, u la sngap noh jar. To to kpa, wat tharai sniew lane dom riang than, ngin sa kylli ynda ngi la poi ha ïing keiñ, la ong ka kmie. Te la jan miet, u wet bapli um pat tip briew. Kyndit kynsan nangta la wan ïaid lynti uwei u briew nangta. Katba uta u briew u dang ïaid, u la ïohi kynsan ka khohsiew briew hangta harud lynti. U la kyndit thret, u la ong, hato ngan shu leit peit. Te uta u briew u la leit, u lap pynban ba une bapli u thiah lyngkar hangta khlem tip briew. U la kyrsiew, bah, bah, khie seh. U wet um pat tip briew bad um shym pat la ïohsngew hangta. Hangta uta u briew u la ithuh ba um pat la ïap. U la sei ïa u bilor um, u la pyndih ïa u wet, u la synreit ruh na ka dur khmat jong u. Hangta u wet u la kyndit thret, u la peit shane shatai. Uta u briew u la kylli ïa u wet, jia aïu bah ïa phi? Balei phi thiah hangne? U wet u la ïathuh, u risniew u wan nadien jong nga, U la set ïa nga na ktien bad u la shim lut ïa ka pisa baroh kaba i pa i ai ha nga ban leit siew bai trei. To ym lei lei bah, la ong uta u briew. Leh kumno kein haba sniew bok bad dusmon ki briew. Shu don bok ba phim mynsaw ei ei. To ïa noh ngan leit buh noh ïa phi sha ïing. Em phi bah, ym lei lei, la ong u wet. Ngam da sniew ei ei, nga shu thlep. Ngan leit hi ruh bad khublei shibun eh bah ïa ka jingïarap jong phi ïa nga. To ym lei lei phi bah, para briew ngi hap ban ïarap. To kata bah, sa leit suk mo. Te u kpa, ka kmie bad u ben ki la poi ïing. Mar shen poi ha ïing u kpa u la khot ïa u wet. Hynrei jar jar ym don ba thi. Ha kata ka por la mih u ben u la ong, Pa, phi khot ïa u wet ne? Hooid me, shaei u leit? U ben u la ong, Naduh ba phah kam ma phi mynne mynstep. Em, nangtu shiphang u jah u la wan biang ha ïing, u rah ka pla, u leit sha kamra la jong. Nangta u la mih biang na ïing. Haduh katta ruh um pat poi ïing re. Hangta u kpa u la nang bitar shuh shuh, u la ong, Ap, ynda u la poi ha ïing ngan sa ai jingsneng ïa u. U ben marwei u la diaw mynsiem bha, u la ong, Ngam ngeit ba i bah in long kumta. Ïoh dei ba leh ei ei u bet pat ne. U la leit ong ha u kpa, Pa, Pa. U kpa hangta u la dom ïa u ben. Sngap jar ma me tu ka shyntur, nga la ong naduh mynne ym sngewthuh. U ben hangta wut u la phet sha kamra la jong da ka jingsngewrem. Ynda shiphang por u wet u la poi ïing. Ynda u wet u la poi ïing, u la ïohi ba ki kmie ki kpa ki la don ha ïing. Hangta u wet u la mut ban ïathuh ïa kiei kiei ba la jia baroh. Hynrei u kpa u la kloi ktien, u la kynhit ïa u wet. Wet, me wan naei kata por? Shano me la leit buh ïa ka pisa jong nga baroh? U wet u la ong, Pa, sngap ngan ïathuh. U la ïam. U la ong, Map pa, katba nga dang ïaid lynti, don ki riewsniew kiba la wan set na khmut jong nga nadien, haduh ba ngam tip briew shuh, ka pisa baroh ki la ïatuh lut. Hangta u bet u la ong, Pa, wat ngeit pa ïa u, mynne nga ïohi te ba u rah ka pla ba ai phi. U la leit sha kamra la jong, ynda u la mih pat um rah ei ei shuh. U wet u la ong, Em pa, kam dei kumta, ngam tip shuh mano ba shim ïa ka pisa jong phi, namar nga mynne ngam tip briew shuh. U bet u la ong, Ïa pa, ngin leit peit ha kamra jong u, lada u tuh kan don beit ka pisa jong phi kaba nga ïohi mynne ba u leit buh aïu re ha kamra jong u. U kpa u la ong ïa ka kmie, Ïa, ngin ïa leit peit. U wet bad ka jaw ummat u la bud lang ïa ki. U wet u la ong, Em pa, nga khlem leit buh ei ei ruh bad ngam shym la tuh ei ei ruh. To se pa, ngeit ïa nga, nga ïathuh ïa ka jingshisha ba la tuh ki riewsniew mynne. U ben u la ïohsngew ïa ka sur u hynmen, u la mih na kamra jong u. Ynda ki la poi ha kamra u wet, ki la peit bad wad ïa kata ka pisa. U bet hangta u la ong, Peit pa, kane kam dei ka pisa jong phi? Hooid keiñ khun, ka dei. Hangno ka don? Pa, ka don hangne ha syngkien thiah jong u wet. U wet hangta u la shah ïong ngaiñ bapli. U la sngewthuh ba kine baroh pleng dei ki jingleh jong u bet. U bet u la ong ïa u wet, Kaei kane, me thok? Mynne nga ïohi te me ba me rah pisa bad buhrieh ha kamra jong me. U wet u la kyrngah khlieh, Em pa mei, ngeit lem ïa nga seh sngewbha. Ngam shym la tuh ïa ka pisa jong phi. U la ïam artat u la ong, Mano ba wan buh ïa ka pisa ha kamra jong nga ruh ngam tip. U kpa u la ong, Me u nongtuh, nga la lap mynta. Ta ruh me dang ïam bad me dang thok, me dang sait hok. Hato mem lehraiñ? Katto nga isynei ïa me sha arngut. Nga ri nga sumar hynrei mynta me mut ban puh kylla ïa nga. U kpa u la ong, kmie, khie kloi call ïa ki pulit ban ai li ïa u ne u briew, lashai un shong tuh baroh kawei ka shnong. Ka kmie Brup ka jaw mat ïa ka jingleh u wet. Kam banse ban call ïa ki pulit. U Ben u la ïam, u la mareh sha u wet, u la ong, bah, bah, ngam poi pyrkhat. U kpa u la ong ïa u Ben, me ruh lashai men sa bit hynmen. Ïa me ruh naduh mynta ka sngi men long noh u shakri jong ngi. U Ben u la pynphai ktien ïa u kpa, u la ong, hooid pa, ka dei kaba phi ong. Ngim don hok ei ei ruh em ha kane ka ïing kaba don burom ka jong phi. U wet pat u la pynshrai ïa u wet bad ïa u Ben da kaba u la sei thylliej. Hangta hi la wan noh ki pulit. Ki pulit ki la tan bad teh ïa u wet. Hangta u wet u la ong, shong suk hep, da kohnguh bad ïaishah hep. Wat khuslai ïa nga, nga tip skhem ka hok hi kan sa paw ha kawei ka sngi. U Ben u la phai khmat sha u wet, u la ong ïa u wet, bah, ïa ka pop bad ka jingleh kiwei phi kloi ban kit.